Shubor nakaslem jong unong san hima. Arngot kibri kibalatip kerteng udarias pakyam khat khandai snam karata. Badu ai say sungo arpu khandai snam bad arngot ki weipat ki badang hapo khat pras snam karata. Kila syakyam no a kipuled hadian bakila don kti hagban dawa pisa na kibrio. Katkom kajing pentip balayo lum no Superintendent of Police ka East Giant Hills District Klirian Ujakpal Singh Danua IPS. Loong baha ka khat khandai trek unailar arhajar arpulai. Hadian ka jingyo jing tip jong kipuled ba uwe ubrio bade unong snong ka snong lum snong. Kabaha bapo kathanat lum snong ulayo yak phone call na uwe ubrio uba shim la itu. Hagaba uni ubrio la dawa pisa na da kaba berngem man shimno ya ka jingem jong la da pun poi ya ka e kaba udawa. Haka arpui tarik unailar arhajar arpulai ute ubrio bala sya berngem ula sya budien haka por lai beji janmiet bar haka por budang set ya ka kali ha dosti hotel ka badan halat rembai arngot kibrio kiba shim la itu satya kila rung hapo ka kali jong Daka jing sngo bakadan ka e basniu shalendan kipulet ki badan hajan kila bat ikiti ki arngot ki brio. Haga jing toket kipulet kila yo jing tem ba kiti ki arngot uwei ubah hapo khat prasnem bat udarias pakem kila temu balit shem ya kapisa na kabenta jong aisay sungo ubah ki itu ba dia long parlok lingba kerensan Facebook. Laya tu urbo uwei na pedeng ki khat prasnem ude ubadan jing ya day ba udarias pakem balit shem ya kapisa kad ba uwei pat ubadang khat prasnem hi Uday badan jingya day bat kita ki laimut. Syuk kipulet kilay thu rubah haka arpu artarik unailar arhajar arpulai hakapor henriu baje janmiet. Kipulet ke East Giant Hills kilakem yu usamla aisay sungo na kayeng sa jong na dkya East lat su tengah. Hakabaw la don kti hakaban pun yu ti ubriu bandawa pisa haringkat keberngam bersin. Nalor kata la ya thu ru ba usamla aisay sungo. Uday ubala jusha kemteng haka jing suba ba ula don kti haka bayade baka mukot duma jing penbetay yaki bom IED hathanat Kliriat Police Reserve House nam arhajar arpuway bala pelat no ya uling ba ka jamin bala yo na kayeng kasyari. Kumta halor kani ka jingja ki pulet kila penrung no ya kini ki brio da ka mukot duma katkum ki kendon an jo ka Indian Penal Code hathanat lum shnong bar ka jing toket karang ya chakaman.